kawai ka trok container ka bakit sit kalalit benok sepo kariat ka badon haklis nong jong ka yau maulong nong po bat kani ka jingjia kala ji hanin gamet ha kapor kumba praba JAA kat kum ka khubor balayo lom jingtip ya kate ka trok lanya dau Vikas Thakur Arphues Nemkarta ubana kasnong Idhanpur Nala Uttar Pradesh ubadon rangkat bat uwepat uba Shonglang ha kate ka kali Mohit Chauhan Arpsans Nemkarta uban Namoradabad Uttar Pradesh kini arngut ki badangwan kitsi Henry Tang Supoi ha kate ka jaka kabadon haklis nong jong ka yau maulong u driver u klemla suban tela kam ya ka kali bat kala no sendon sepo kate ka rian hadin bagi pulit kanong po kila yo jingtip halor kane ka jingjia kila let marmar sya kate ka jaka bat ta ka jingyarap lang jong ki pajba kila la ban se ye kite ki arngut na po ka trok ha kane ka jingjia kite ki arngut ki balaman saujur khamtam na ka benta jong ka jat na ka liang ki pulit kila pankit no mardor sa civil hospital nong po ban yo ka jing sumar Henry hadin kato kane por la pankin ri anopat yaki sya ka jaka sumar hasilong na ka benta ka jing sumar ka bakhamba